Ktien ka jong U Blei ka ong kumne, bad mynta ngan pynkheiñ ïa kata ka lyngkor jong u na me, bad ngan pthat ïa ka jingkhum jong me. Kaei ka jingkular ka jong U Blei? U Blei u ong, ngan pynkheiñ ïa kata ka lyngkor kaba teh, kaba khum ïa phi bad ïa nga, kaba phi bad ma nga ngi kit ha ki tyrpeng ki jingmut jingpyrkhat jong phi bad jong nga. Bun sien paralok, ngan ïathuh ïa phi ba ki jingkit kiba phi kit, ki jingbah kiba phi bah, teng teng lehse ka la poi haduh u pud ba phi kwah ban noh ïap bad pynïap ïa lade. Namar ki long kiba khia haduh katta katta, kiba jynjar haduh katta katta. Hynrei U Jisu Khrist u ong ba un weng noh ïa kita ki jingkit, ïa kita ki jingkhia ki jong phi. Un pynkheiñ noh ïa kata ka lyngkor ki jong phi, bad ruh un pthat ïa kita ki kynjri kiba teh kiba khum ïa phi bad ïa nga. Ko ki paralok, nga kwah ban ïasam, nga kwah ban ai sha phi ïa kane ka appeal bad ïa kane ka khubor kaba donkam haduh katta katta. Ka dei ka khubor jong ka jingkular ban pyllait ïa phi bad ïa nga na kane ka jingshah teh shah khum, na kane ka jinglong mraw ka jong ngi ha kane ka pyrthei, ha u Soitan. Dei tang U Jisu ba lah ban ai ïa phi ïa kata ka jingpynim ba bymjukut. Dei tang U Jisu ba lah ban ai ïa phi ïa kata ka jingsting jong ka mynsiem jong phi. Dei tang U Jisu ba lah ban ai ïa phi ïa kata ka jinglaitluid met bad mynsiem